ke Pyrthei TV. Nagathuk Khubor kimat tunganya pai syagi Khubor na Kylleng ke Jylla. Ki Ïaïong ki ba ajaka ban penlong ke jingalang yelap election ke National People Party hajayau pedeng kila kerpat ban phak penkut no ke jingalang hadim kladon ki party ki bon ban penthut pedeng ke jingalang. Ha kene ke janme jangka pratrik ubna Ïaïong kat badang yai ke jingalang jangka seng NPP kinsan kladon ki kinhon ki blowan ban berta bat helashla. Chief Executive Member ke KHADC ubah penyat sing siem ula betha iki pulit benle AA mardor yaki brio ki batmu ban thau jingkulmar ha ke jingalang jang seng NPP kablalong ha ke janme jang pratrik Ïaïong ha umsning ubah penyat ula kena baki brio ki persang ban wan ban thau jingkulmar ki de kinong kersan jang seng Voice of the People Party ka khasi Students Union Maulai Circle ha ka pratrik Ïaïong arajar phosau hadir maklayo jingtip ke batik kenai ke jingdan kinong bela bar Jylla ha ka thai maulai kelapin up shrip maklayo banbat ya kuwe ka bos ka bakit daki phongut ki bar Jylla ki brangwan phai na ke jingtre bela sha ka than pin ursla bat ki brang thumu ban leit ban tre bela sa sha ki benta ba pher jong kanong ba shillong hadir ke jing toket lalap bakini kinong bela ki de bamdon ki kot kisla ki babiang khamtam e ko work permit na Kylleng jong seng kala be lut ya baro baki de benit pilot sya ke Jylla Assam ke jaka ke bakiwan ka jing bam patla jong ka sarkar ling ba ka tat ka koi ka khya ban pleno ke health sub center halangpi wat hadin chis namtam bladat banchna kala penlong ke seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People langpi area unit benlet budin ya ke ni ka kam Kita kot jangka seng FKJGP lalit ru banyak kendu ya ke District Medical and Health Officer ke West Khasi Hills District ke Dr. E Tariang bat ai ru da ke jing tho ban dawa ban peli bat ban pentre kam no ya ke jaka ai jing sumal ke ban ai jing mento ya ki pat ba nong sosnong ke than khapon mentapat ki Khubor na Kylleng kari ka jing ken at ke bajur kelas dang biang Hasan Dej Khali hading ke jing sha thombor ke tem ki pulen kini gelaja ha kamit la asngi ublei ha ka ba uwe pulit langrut ulamin saw ki pulit kilayok kem laingut ki brio ki badan kiti ha kani ka kam thombo ki nongelam ke TMC ki bela syara ha ka pratrik ha ki pulit na ka office jang ka election commission ha Delhi kliaki da ka basong borok shimit ha plau jang ka Mandirma police station ki pulit kilaong bakila plat no yaki ha ka jok kesngi bakira yaki hendai ki penlong jinge ki penban borok shimit Kidan cipongut kinoyalam jang ke TMC ki Blalech Delhi ban penlong jinga ki ha office jang ke election commission. Ki basyara ha ki pulit ki kintup yu sakit go khale u Derek O'Brien bat ki weipat. Ubri u bojulet dia tiarshat shaman lagi Ïaïong ha Uttar Pradesh menta unya khun biang ya ka election Lok Sabha na kau Shambhi constituency bat kini ke de ke sien ke bakhat ar ba unya khun ya ka election Lok Sabha. U chadu san postam karta ude udalen uladat banyak khon ya ke election assembly bat ke Lok Sabha lakhat waisen uyat borok kuai ka constituency ke bau ya khon banyalap election bat ha ke jo kapor ude tiar artan laingur kinong tre sarkar ha Tripura klasha suspend no nakakam jongki nomor ba ki shimbenta ha ke jingalap election bat kini ke jinglek jongki kedai ke jingpen Kenya ke model code of conduct ki laingut ki kinthop ya unong hikai school unong tre ha katnat puli puthi bat wepat ude unong tre jong Tripura State Rifles kelasa priang gadur bat ke video jong we ubre ubatap tiar siat Hamet jong u ba ulit pendeng sentio yo menteri rangba ke Karnataka u Sidaramaya ha ke po budang yalap election ya ke seng Congress ha Bengaluru ka BJP kla pendram ya ke ni ke jingja bat kadawa na ke election commission bahkan pencitom ya u Sidaramaya Khamadian layo jingtip bau te ubre ude blatip kerteng kumurias bat ulakiu halor kali ben pendeng sentiu yo menteri rangba hadien ka pauno ka pistol bau thap hapo pala ka BJP kala keno bakinong kersan jong seng Congress kira tiar siat ka chabalej bat keni kala dei lupa ka jingpen Kenya ya ka model code of conduct U Menteri Rangba ke Nagaland ubedai ru unong ilam jaga Nationalist Democratic Progressive Party unai fui Rio ulang baka seng jong u kan om ailat ban kata yakan yam dan ikariti ke dostor jong kinaga ulah keren yakani ha ke jingalap election jong ke seng ha Nagaland ke NDPP ke seng ke biya telok bat ke BJP hapo ke NDA
Watla kedai keseng kebedai parlok bat ke BJP, uriu uloong ba unum ailat ban keta ke jinglong terpang jong kinaga. Kylleng sun ke bekit ya Rahul Gandhi na Delhi Madhya Pradesh. Kabo upenan kam ban yelap election kam don penyang show, bat Rahul hapan submit ha Madhya Pradesh. Rahul ula dei benai paino sha Delhi hakala sngi ublei dei namar ba om don penyang Kylleng sun hapan submit no. Ki noyalam keseng Kongres kelapa wanra penyang wood hendai kemla syu ban pinpoi ha kapor babiang namar ke jingdom palat kasun beneng. Muntapat ginya pai siki Khubor da Kylleng ke Pyrthei. Da kimilian ngut kinong song shnong ke Canada kelemi hai ki jakapat ba banya petka ya ke solo iklip ha ke President Ïaïong ara jar khusau. Naduk ki samla puli haduk ki rang ba kisan kelemi pat ba ban pet dala ki jong ki khman ya ke solo iklip namar ba kani le se ke de kesin ba khaddu yaki namar ba ke solo iklip kan wan mi pau piang hadu snam ara jar sa phusau. Kesin ba khaddu ba ka wan mi ke solo iklip ha Canada ke de house nam kha khandai spa ar khusan. Ka jingwan mi pau jong ke solo iklip hakikat tu kat ni ki benta jong ke Pyrthei ka jiwan jam ka khat pra banai dei dan pat ki benta jong ke Pyrthei kum ke North America ki ban sayo i biang hadu usnam araja sapusau ka Egypt ka Jordan bat ke France klakin tu bade ben sange no shi sendan ne ke jinga siat ha Gaza Strip ka jaka ka ba ke Israel kelahir thma mentala hendu banai kinthi u President ke Egypt u Abdel Fattah al-Sisi usim ke Jordan u King Abdullah II but u President ke France u Emmanuel Macron kelakin tu bade ben pintre kamno mardor ya ke UN Security Council Resolution ar nyo ar pra kila mahamru ya ke Israel bakam dai ban hiar thma harafa namar ba ki bri ke beloi kinchuyap but bon ki ban petwir na laki yeng kisam ka rafa ke de ke jaka ke badan hadu iwe 0.1 million ngot kinong shangnang u President ka South Korea u Yoon Suk Yeol ulakop baka South Korea kan dek way na pedang kilai teli kiri keban kiu step ha Kylleng ka technology kham tam ha ka AI ulong baka sarkar kan penlut kendai 0.1 trillion won hadu usnam araja ar punyo pan pen klan shu ya ka AI ha South Korea Uyul ulong bakin don ki way pat kiri kum ka US Japan batri Europe ki ban yarap ya ka South Korea ban pen ulong ya ka ni jing thumu jongka kum kadak ke jing sngolam ne Rwanda ke India klapen he da kalama jong Rwanda ha kutub minar ha Delhi but ha kene ke jingalang ke belingkot lawan banyi shim bentalang da ka High Commissioner jong Rwanda ke Jacqueline Mukangira kladon ke jing ploding ke Bashir Khay ha ke yeng ke bakandai mala ha Sharjah ke badan United Arab Emirates but ha kene ke jingja sangut ki beri kilayam but sapu sangut kilamin sao na pedeng kisan ngut ki bayap ar ngut ki de kinong India Wainaki uday ratip kerteng u Michael Satyadas ubade u sound engineer hadi XB Live Dubai World Trade Center. Uday ubajuliat sound de jingrai jong Bruno Mars AR Rahman bat kiwe pat kinong rwai. Kiwe pat kebayap ke de kelong keme ke badang arp kendai snam karta ke badang shudap ya thoshen. Ulok jong kapat ulamen saujur ba udang don hapadang ke jing sha sumal. Ki purit ke Bangladesh kliok kem yo commander jong ke Kukichin ke sengliat no ke ba na Manipur. Lakem u chu simbom ha kesngi ublei na kayeng sa jong u hadin makaseng Kukichin National Front kadang shudap lute na kuwe ka bang bat kala rabor yo manager jong ka bang dari khamadian kila pelat no Lakem u da ka Rapid Action Battalion ke bedai ka kinho ni khun le no jong ki pulit ka Bangladesh Hamen chwa President berim jong ka United States u Donald Trump ulong balada usha jet biang ku President jong ka Amerika Tangapo ar husau kenta un pinkut no ya kathma hapadeng ka Russia bat ke Ukraine. Mentapat utram ulong baka buit pan pinkut no ya kathma hapadeng kini ki artli giri kedai bet setang lada ka Ukraine ke pendem no artli ki jaka jongka ha ka Russia. U President ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ula kenta ya kini ki jing ajumut jong utram. Utram ulong babaro aryang kis ngolek ran ban pendam iwe ha iwe pan kumta ulong baknang babaro kinlat na kajing ngolek ran kan bahaya ke Ukraine bahkan cuai no arli ki jaka syaka Russia bat katmakan sekut no hangta. Itu kilo ki khubor hakimat kimat khuble.